Balay thang bonfire bat thang bom pataka hakapor New Year lene hakapor lekmen house nam thamai. Ka kantin bonfire kawan na kantin bon bat fire. Bon kawan na kantin France kabamut pabha. Fire kawan na kantin English kabamut kading. Ya ka bonfire hakajingmut jong ginong France kamut kading jong kajingpha. Namar yaka lathang na kabanta kajingpha. Hare ka bonfire hakinong bilat lane kinong Celtic lane kinong Britain kamut fire of bones lane kajing thang yagi sieng namar katkum kajing ngej tenrai jong kitu kibreu ba menshwa hapo bilat lane hapo Britain kitang yagi sieng merat ha kading kabahe banbe no yagi mensim baman lane yagi ksuit na kishnong kitau kichongki kajing thang ye ka bonfire kadon kajing mot ban thang ya baro kijing snew kijing selsi jing long barim bat anyok pat kijing long ka bathamai ka bonfire kalasdang ha ka spas nem ka bakhatsan bat ya ka kantin bonfire la tho ya ka ha ga English dictionary ha ka spas nem ka bakhan reu ka jing thang pat ye ki bom pataka ha ka por New Year ka de ka jing ngai trai jong ki babon ki chai bereu le ni ki culture ba da ka bathang ye ki bom pataka kin be no ye ki ksuit le ne ki sim baman na ki shnong ki thau jong ki Hare kane kamlong ka basisha katkum kajing wat bania jonggi riu start sayan kajing thang ye ki bom pataka ka penting pensmit penban ye ki khunlong kimrat kimreng ka pelong ye ki kseu ki sim bat baro kimrat ban phet yap ruma bat bansau kajing thang ye ki bom pataka ru ka penjeklia ya kal air ban ring mesim ki penmi ya gil air bi kum ka sulfur dioxide nitrogen cadmium phosphorus carbon bat potassium kibalong bi bat asid bat khata shibun ya ka kot ka khya kumju ru kat kum ka jinge jong ki babun ba ka bonfire ka de ka jing thang ya ka jinglong barim khamtam ya ka jinglong basniu bat banyo pat ya ka jinglong ka bathamai bat ka babha kane kamde ka basisha namar ka jing shisha ka de tang ublei ubalong unong bu dong thau ubala ban penklador yangi pat ya ki jingmut chiperkhat ki jongi ngimla ban i ye jinglong basniu ki chongi klem ka jingi rap ka jong ublei kum ka duksa ka mobile phone ka bangi penon kamban kasgi kamla ban penkela yelade na ka basniu sha ka babha lamdau engineer un thau thamai pat yaka ha ka juru ka banta ka jinglong basniu chongi kum ka jingdi buai jingdi drugs jing thok jing shukor jing arsap jing sarong jing khalai yakai kan the yakai shrang kum ta terter kalong ka ba e shisha ban i lamda ngi ailat yaw blei ban thau thamai yangi kuble shibon la da biskeu tanat yani khobar se ba share ba subscribe yakane channel